megalayapost.news. Dian ke jingshim kabu the way bar jala ya ka kteng chnong klem da yo jingbit da gador bar shnong kadar bar shnong mau krdep baha bhagaraj madan krdem ri bhai kala ujor snan ge jahar prasha yu way bar jala bala punan kam bakla ya ka kteng chnong ban ai ka kteng chnong ya ka office tre kam jungu klem da yo jingbit da gador bar shnong hawe kren be klap tak bor rong ba shnong ga shnong mau krdep uba jibansius ramshan ulong ba gador bar shnong mau krdep klapan pau ya jing song khya ga bajur halor ge jingshim kabu the way bar jala ban ai ka kteng chnong ha ga ta ka office tre kam jungu ba klem da yo jingbit na ga shnong ulai thu bo ni bar jala ba pandan kam bakla ya ka kteng chnong de bla tep kteng kumu samson prakash bari uta founder lane board advisor jangkawe ke tanat trekam jungu ka bla ai kteng jingkermen da ka ba ai ya ka address jang ka shnong mau krdep umroi ribhai hukum ka shnong kam shimla ai bor satya halor gani ka benta na galyang ba jibansius ramshan kumram ba shnong ulong ba dor ba shnong mau krdep ka prasha jur halor kani ki jingshim kabu ni bar jala pana galyang dor ba shnong kumala adep ban ujo da ki jahar ka kerpat juru yagi bor pulit ban pensitom yo ni bar jala kat kum ki kendon jang ka an hagane ko por lengba gane ka la thai ku bor na ga dor ba shnong mau krdep ni pentip shaboro ki paiba nong sok shnong bat ki shnong ki bamarjan halor ka jingkam bat ka jingai office address da ka kerteng jingkerman famtek da weu barjala uba kerteng u samson prakash klem ka jingyo jingbit na ka dor ba shnong ne na karai nagalyang ka shnong ni lalum ya ka dor ba paiba ka arpo nyo tarik baram shpo ar hajar posan ban pau ya ka jing persya ka bajur bat ka jing bitar yaw ne breu ubalanut ban pen pria da ka bashim kabu ban pen kam ya ka kerteng jong ka shnong klem ka jing tip ka dor ba umta na ka ne ka dor ba ni maham tenge yaw ne breu baude ban wan mardor ya ka kerteng jong ka shnong ka jungi na ka te ka group business ko jongu bat ngim sha hero baun le kano kam business hapo ka shnong ka jungi bat ngim dan hero kano ka jingi khili yu nagalia ka shnong ila de ban buru ya ka ejahar persya ya ne breu ha kamera police outpost knang ba ki bor jong ka an kidio ban le ya ka barun kam bat ha ka ju ko por ni kenturu ya borok di pai ba no sok snong ha ka sodom ban husiar na kum kine ki kam thok kam skor ki ba shim kabu da ka panut kam ya ka kerteng jong ka dor basno megalayapost.news.